Paid, ka rta jong phi ka la bun kaba leit ïa kaba dang sah. Bad phi dang kren pat kum u khyllung bad kum u nongbuaid khyrdi. Ngan shu ong ïa phi paid, to pyrkhat noh shuwa na ka bynta ïa lade. Bad nai heh ne ïa ka shuh kumne shi kumne. Ka rta ka jong phi ka la dei ban pyrkhat janai noh na ka bynta ïa lade shimet. Namar phi myntoi ban shu heh kai tang kane ha kaba kum kane ka rta jong phi. Namar ka met ba ka rta jong phi kam ihap shuh ba phin kynnoh bad kdew kti ïa kiwei. Haduh ba ngin sngap ruh la sngewthait shisha bad la hap ban sngap jah dait shisha shisha. La bun ka rukom kren jong phi tang ban dep rukom bad ka jingkren kaba ym shongnia haei haei ruh. La long kumba phi kren tang ka jingbym banse ba shah pynbor da hano re hano. Ba don nongpynbor na kyndong kyndong imat ïa phi ban kren ba phin shu kynthoh beit tang ïa uta u Prah lane ka VPP bad ïa uta u Bah Ardent. Lada phi ïohi shisha ïa kata ka 10 sngi ïa ka jingshah thngan jong u Bah Ardent, ka khlem long kam ei ei. Shaei pat phi jah ha kita ki 10 sngi ka jingshah thngan jong uta u Bah Ardent? Balei phim mih ha kito ki por ban pynrem ïa u Bah Ardent? Bad mynta phi tip bad don nongkynshoit na kyndong kyndong imat. Artat la sdang sa ka thep vote MP by election. Phi la sdang khyllie bad ki la sdang khyllie shi khyllie stap ïa kajuh shi kajuh. Ba u Ardent uba kumta kumta, ka VPP ba kumta kumta. Bad u Prah um poi shaei shaei ruh. Ha pyrkhat sa ma phi seh tymmen, un shu poi hi shaei shaei ruh. Hynrei dei ba don kum ma phi ki nongwoh kjat te un sa poi hi. Wat la katta lada don kiba pyrshang ban woh kjat da kaba thmu ban khanglad ïa ka VPP ban poi sha ka thong da ki 10 ngut ki 12 ngut. Hynrei u paidbah uba bun pat nga ju ïohi ba ki ai jingkyrshan kaba tyngeh ïa u nongshah woh kjat ba un poi sha ka thong bad ka VPP kan ïoh ban bat ïa u lakam synshar hangtei hapoh Secretariat. Bad u paidbah mynta uba bun balang u dang ïaishah beit bad u dang ap bad u dang ïai ap ba lano kata ka por kan wan bad kan poi. Baroh kito kiba pyrshang ban woh kjat ïa ka seng VPP ba kin ïohi noh ba kan poi ne kam poi. Hangta kein ngin ïohi shai kdar. Mynta ka seng VPP ka dang shu ïoh control tang hapoh District Council te. Ban ïakren ïa ka reservation policy lei ka la dep ïoh. Tangba ka policy ba pynïap ïa ka jaitbynriew jong ngi ki Khasi bad Jaiñtia la ïoh bun pynban ka bhah da ki Garo ban ïa ngi ruh. Shuwa ba ngan pynkut nga shu kwah ban kren kumne bad ai jingmut ïa phi paid. To kylla kaba mut ïa ka jingim kaba dang sah ka jong phi. Sa tang khyndiat phi dang sah, phim dei shuh ban kwah ban kynthoh ïano ïano. Bad nai ngeit kulmar shuh ïa kiei kiei kiba thmu ban pynshit bad pynkulmar jingmut ka ïa phi, ban pynduh dem pynduh thiah pynban ïa phi. Da dei ba phi mih bad phi sngewkhia shisha shisha haduh kito ki por kiba la leit noh, nga ruh nga support ïa phi. Hynrei mynta ka la dei sa ka por bad ka pali ka jong ngi ban pynphai nia kylla ïa phi. Balei phi mih pyrthei kynsan kynsan bad mynta mynta? Imat don ei ei sha lyndet. Dei paid